Jingpule na kita bu Isaya nong itu lupa kala nong ka baar po hendrio kada khat henyo hadu khandai khat hendrio hadu khat khandai kalinti chung u baho kamadan me penchli ya kalinti ya u baho habayad hakilinti jong ki an jume ila kermen hame ko try ka kerteng jume bad ka jingken mau yame kilong ki jingkwa ka mensim jungi men ngakwa yame kaminsim junga kawat hir yame habasensha ki an jume haga khindo ki bashong haga perthei ki tep ya kaho ko try mem ai jinsok yingi namar mele yangi kumba dawa ki kam jungi ko kinrat haga jingshi pa ngilawat yame ngila khot kirpat yame haba mela simpat ting e yingi kum ka kenthei ka badap banai ka bakir that bat ka belenyar habasu habalajan ka ya jongka niru kumta hakmat jume ko try nila dap banai nila kerthat henre nila kha dakal nimsham wanra jingpen ha ka perthei bat an om kha briushu banshong ha ka khenno henre ti bayab jume kinsa ki met junki kin sami pat phi ki bathia hau khendo khi joy to shat kmen naba ko umjer jumi ka dei ko umjer jingshai bad kanyam ra kan sa pen kha byang ya ki bala yap naslam ka ktien jong utrai kasam shispa ar kar khat khat ar hadu ar pho henry mame atrai mi yai long siam junam kanam jume kane pateng la pateng men yeng but men is a ya kazion ladei ka por banne i yaka ladei ka por ki shakri jume ki i wat ya ki mau jonga ki is a ya ukhendo ka jingjot jonga ki jat ben riu kinting buram ya ka kerteng jong utrai bad kisiam perthei baro ya ka buram jume haba utrai unsa tei biang ya ka zion but unsa pau ha ka jing phalang ka burom ti unsa juba ya ka jingduai ki ba rangli un ong iben ya ka jingkarpa jungki ai ya ka ne antho na ka benta ki pateng ki bansa wan ba ki briu ba andang kha kindo piero ya utrai namar la pen na ka jaga bukhu chu na beneng utrai ulapen ya ka perthei ban yo smo ya ka jiut ki koidi ban pellan ya ki ba la sha pen rem ban ya ka gospel kat kum Matthew bukhut kalanong ka bakhatwei kan khot arphu pra hadu lai pho to wan shanga phi baro ki ba shitom bad ki bakhya jingken bad nga ngan pen ja khat ki phi to ba ya ka lingkor junga Bato hikai nanga nabangalong uba jem nut bat uba smo rent kado nut teka mensim jumpi kan shem jing jathan naba ka lingkor junga ka long kabasuk bat ka jingket junga ka long tabasting ka gospel jong utrai